usiam ngim la sha shu kari bro kawai kam la sha shu yakiktin ki jong Amos ke geda wo pelong ki bom la sha bakhat wei Amos itu shu naba Amos wong kumni ujerubam on yap da kawai lam ma phi bro ki jat briew Israel ki badan hapo ka hima pin salong rao ha kari no way pin sa long rao ha kari no way Amos nong chulpa jong blame but the way to bring ki nong chulpa la khot you minor prophet ni boleh la khot you nong chulpa lesi la ong tin khasi sum ong baret minor dan major but minor dan rejisha la khot ya ni ka kitab jong Amos bi kitab ki khatar tuli kitab ki minor prophet la khot tin prank da bolong ma bi ki long nin kot bha ka jing tho jong ki te Amos the way to bring ki nong chulpa ba ai ya ki jing chulpa ki bolong kot bha la ni ki jing tho ki bolong kot bha ki jing tho jong ki dai tuli ki nong mana prank ni ki nong bi puli ka la se plan pen tam hapo jong ki katon tuli ki minen ki kum ta ha ni ka pon ngin ya play jumut ya ka jingem jong Amos ha prank ki jing puli ki jong ni ya ka tin ki jong play ba phai sha ka tin ki jong play but puli ka kitab ki jong Amos broke away pin shem Amos da batai than chapang yela di rai katon li kadon na tuli la ban shem ya ki jing batai ki jong chapang yela di but ha prank ki jing thu ka jong ka tin ki jong play ki kitab jong Amos long ba Amos the way to bring nong chulpa jong blay ubala khot do blay bla jet do blay bla pha do blay yakni Amos mi thu hi dal di lada bi puli yaka na kalnong ka ba na ka kitab hi ka jong Amos na kalnong ka ba nyo pin thu pin shem yakni ki jing thu ka jong u nanda Amos mi thu kum ju yaka snong ka ba wan ba ka kam ka ba ule na kalnong ka ba ningkong ka khot ka ba ningkong ta ta kata bi thu spang ka kam ka jong u ba ka jing mo ka snong ka tha ka ba wan nangta udai ru kunju way na preng kinong chulpa kakum ke history la bi puli na ka kitab jo sim pin shem ka Amos be nong chulpa way chulpa ha ka por ke jing sunshar ke jong sim Jerobam bo baar ne Jerobam du kon jong Joash but ne ku du sim ba khatlai Jerobam du sim ba khatlai jong ka hima Israel nangta ha ka ni ka por ke jing chulpa ke jong Amos ha ka ni ka hima Israel la ya thu ba kahima Israel la nong ya ka la phia ha ki artuli ki benta koi ka benta ka ba sheneng ba koi ka benta ka ba sharom ka bumat ka benta jong ka hima Israel ba kumjo ka benta jong ka hima Juda te Amos u tho ila de ba udei na ka ne kishnong na po te kwa ba ka ne kishnong te kwa ka de ha ki phang jong ka ne ka ri Juda ba na ni don ha po ka don ha po jong ka hima ha po Juda kita ki ki jing tho lingkot ki bo Amos u tho chpang ila de udei na ka ne kishnong na po te kwa but udon lani one na kani ka ri lani na kani ka hima ka udon hapo jong ka hima Juda umchum la dei na hima Israel kani dei na hima Juda helai play lo khot yu pa ban lek ban ya thul pa ha ka hima Israel kita gidi biha ban bat ahmad e u play u khot ya u Amos but ya ka ri ya ki jat ban riu ya ka hima ka ba udon ba ka mot ka hima Juda ban lek ban ya thul pa ya ka hima ka udon hapo Israel takada ha ka por bo Amos one shakani ka hima hapo Israel usunshar uni usim Jerobam baar ubolong kon jong Joash nangta ha ka hima Juda pat angani ka ju pasnem hakani ka ju pasnem bo sunshar usim Jerobam baar ya ka hima Juda la sunshar do usim Uzaya usunshar kuma saw ko laisnem ei bo usim Jerobam ka sunshar kuma saw ko arsnem ei ha ka jin sunshar ka jong u bat kini bat lamba kini kisim hapreng ke jing sunshar ke jong ki kila ya le kapala ban ronra ya shong suk shong san ha kini ki hima ke jong ki bat ne nomor kini ke daw le bi pet ban puli ke kitab Amos pro ko ei ha ke jing sha kini ki artli ki hima kidan hapreng ke jing shong suk shong san kim don jing ma than kim don jing pun wet than le ki wei bat ki hima hadin nang ne bat ma hapreng jong jing shong suk ko kum ke ni pini ba hadin nang ne bat ke ja sunat ke jing one link shop ke jong ke hima Assyria but kinong Assyria kilawan ban job ya ke hima Israel parokwe ba kata ka dai bangi I hadin nang ni hadin jong jing chu pa ke jong uni u nong chu pa wa Amos ka linong ka beningkong ka beningkong ong ka kitin wa Amos ubalong hapring kinong atlang brot katikwa kata u yuthu ya ka kam ke jong Amos kam dai bani thul pa ka kam jong Amos kari ka kam jong unong atlang brot Amos udi nong atlang brot udi nong chu pa ha ke jing sha kibala juyo shapang ki Israel haki sngi Uzaya usim Juda yang tola penshai usim Juda udah Uzaya bat haki sngi Jerobam ukon Joash usim ki Israel long usim udah Jerobam arsnem shua ujumai kamu Isaya
Uyathuhlypa arstem shwa jumai un saja hapo jong ke hima Israel. But ulaon utrai unkurhu na Zion. Utrai unkurhu na Zion. But un penmi ya kaktin na Jerusalem. Ki jaka penbam plang kino atlang berat kin yap stai. But ke kle ukarmel kan yap terkong ko. Kanong ba jong ke hima Israel. Kanong ba jong ke hima Israel la ripai ben pe ha kani ka benta kade ka bagi khot ya ka Samaria ba kanong ba jong kani ka hima Judah kade ke Jerusalem blame la khot yo ba ha preng ka ka jing khot ka jong blame u long ba blame un wan ban kerho na Sion ba blame pen mi ya ka tin na Jerusalem ki jaka pen bam plang ki nong ablang brot kin yak stai ba ke kli ki karmel kan yap terkong kumni shu ong turai yo tu ikini ki jing ja kini ki ba khot ki ba ko ketika hima Israel berkunjung saudong jog hima Israel tapi pai nado khot ka balai tertar shkhmat hadu ka berkut ke khot ka lenong ka baar hadu ka berkut ke lenong ka baar pinyo i kini ki artli ke lenong u Amos u yathu kumno kini ki ri Israel berkunjung kita ki ri ki bahajan jog hima Israel kin sha apreng ke jingkur ho jong blai kumno bo blai un pichitom ye kini ki ri namar ki jingle boman ke jongki kata ka dei bo Amos u yathu lama kini ki artli ke lenong pi ke jingle boman ke jong kini ki ri ki bahajan uang ke ri Gilead nangta Ukraine chapang ke ri Edom Ukraine chapang ke Tyrus Ukraine chapang ke Gaza Ukraine chapang ke Ammon bakumta ta ripli kini ki artli ke lenong Ukraine chapang kini ki ri ki badan hamarjan jong ke hima Israel ya ki jingle boman ke jongki bo blai un so bishar ye ki hakawe ke si but kini ki armut ki sim mo ong ne ki don ki jing itu iwe but hapreng jongki ki persang ban wanra ya ke jingsok hapreng jong kini ki artli ki hima ban warra ya ke jingsok hapreng jong kini ki artli hima banum don ki jing kenat banum don ya ke jing ka jaw wala gila don ki jing kenat shwa jo kini wala don ki jing ka ja shwa jo kini henry kai ka kini ki armut ki sim ki persang ban le kolong ban wanra ya kata ke jing sok ya sain hapreng jongki ngine no yo sim muzaya na Nongsynshar cha ke hima Judah ka ba u Amos u klem ni tu pang ni ya plet jimot yo sim Jeroboam long ba ula le ek ek masnio khat jongle ni se pulis bet na ka kitab sim ni iba ula le ek isi khat jongle ba ne nomor kini ka daw ki ula yalang ru kunju ki kon Israel ha ko por ban only ki kon Israel wat ban poi cha ka benta jong ka jing mani ble thaw ni se pulis na kitab sim kan nong ka kitab beningkong sim kalnong bakar kay itu yang ni kebenta bau blay hadin yo i bau Jeroboam ula le yang ni kapok akhmat jong ula pha yo Amos ban Thuhlypa yang ni hima nawar ki jing pok ko joki persha yo blay ting se pha yang kata kebenta sidin kai ka bangi hakan sutu ni kalong ba u Jeroboam kumbalong ki department ki jong ula le pok persha yo blay bat ula money blay thao ban pelong ki jing ijli hakmat jong blay jong u blay ba em ba ki Israel ki money nang ta shu u ni u Amos ma long ba hapreng ke ji Thuhlypa ke jong ula mino nala ke jong ke ri nala ke jong ke jet briew shakari nong way ula ino ela ke jong ke ri ba ke jet briew shakari nong way namar ba blay ula khot yo blay ula khot yo ba dong ke ban lek ban Thuhlypa ha ke ri ba ha ke hima Israel ki briew ke jonga ki briew ke bala yai lat no nga ki briew ke bala phailen det nga ki briew ke bala le pop persha nga yakini blay pha yo Amos ban lek ban Thuhlypa nangta ula ino ela ke jong ke ri ba ke jet briew ula poi ha ke hima Israel anda bola poi hak hima Israel ngine pulina ting jong blake ban kam sha shu yangi anda la poi hak hima Israel kai ka baja nak lenong ka banyo kan khot ka shipo bi pai ban pulina ka kitab jong Amos kare ka ka sosi bha ban yi hadin ba briew jong blake wan hak ka hima Israel u Amos saya bolong lingdo apa Bethel la ka por u lingdo jong sim Jeroboam u sim jong Jeroboam bolong sim jong hima Israel ula ong ya u Jeroboam bolong sim ya ki kintin bolo persha ya u Amos uni u Amos saya u bolong lingdo jong blay dan u lingdo jong sim Jeroboam ha ka por u bolong lingdo hapo Bethel long bolo le chau Jeroboam ula itu ya kini yo sim Jeroboam bolong u Amos ula shet persha ya me persha ya ki Israel karbi kamla sha ya ki tin jong u baro ko ka bang sutna bana kali kintin ka bakran daw ni u lingdo Amos saya kalong ba kari kamla sha iki kintin ki jong Amos balai kari kamla sha iki kintin jong Amos kai ka daw ba kari Israel kamla ban sha iki kintin jong Amos kai ka daw ba Amos saya balong lingdo ha ka por ha po Bethel umla sha iki kintin jong Amos kai ka daw ba pulang yo ban mi shaw sim Jeroboam ram ko sim ngimla sha shu kari baro kawai kamla sha shu iki kintin ki jong Amos kai ka daw
Hei kita wo pelong ki Malaysia. Berkat berkat way. Amos itu show. Naba Amos wong kumni. Bagusim jurubang on sayap dak awai lam. Bat shisha wong tang ye yusim jurubang. Wong bat shisha ki Israel ru. On sayalam marano iki nala ke jonggari. Kini ki arpeli ki kubor ki jongu. Amos ki pelong ya ka hima Israel brokaway. Bahkan nyu. Blay ulak kerho. Bahkan jingkerho jong blay kolong ba. Usim ujongki waki ki abot. Usim jongki waki ki ladapan no blay. Ublay upa daw nong tulpa barwong. Yaw ni usim jongme. Lani yung usim jong pako ka hima Israel. Ublay untuk penyap ya dakawai lam. Tentang yung usim. Kani ka babot ka buwang bat. Mapi bro ki jat briew Israel ki badan hapo ka hima. Pin sa long raw hakari no way. Pin sa long raw hakari no way. Yun yung pai. Siya kani ka benda ka jing kren ka jong Amos. Kani ka kintin ki ba ki ba khor sha di kota. Kini kintin, lesi lak balong kum ka white lam ka badung, ya ka dono jongno jongno. Kumno ngin sngow la dan bawan badong kani. Oh, ya kinong yalam jong kani ka balang hakoy ka sin sa penyap ya ki da ka white lam. Kumno ki pai ba kin sngow la kumno ki prawang kin sngow. Trai ngin ngin sngow thu than ya ka ta ka benta ndai ki hima Israel la ka to ka por. Ki sngow thu kumno kan jala da yo sim u jong ki on penyap no. Kin sngow thu ayo kan jala da yo sim un yap no nakmat jong ki. Manu ban yalam shu ya ki jai ban rio. Manu ban tin nanti ya ki. Manu ban yalek nata joki. Manu ban kudau nanti ya ki hapreng jok katma. Kata ka dia ki jingi ba ki bu. Mak ta kadau. Hab ki so ya ki ki no Amos ki on. Ko siem. Ka tin jo Amos ko lo ka e khan. Mak ta ngim la sha shu ya ki tin ki jok. Ngim la sha shu ya ki tin ki jok. Kala belong ka tin ki ba thang ya ki no Israel. Hene kalau ka tin ki subang abang apule ya ki tin ki bo Amos Ukraine. Wong ka usim un sayap dak white lam. Bagi hima Israel kan selit long raw hakari no way. Bagi ni ke jashisha onda ba Amos ulap ni tulpa ya kan ni ka snong bagi ni ka re Israel. Kan ta ka babut bin shen. Bagi Israel kila sharing raw haki no Assyria. Israel kila sharing raw haki Assyria. Hadirin bagi ni ko jaw Amasaya pa ito khat ko makhat Amasaya long ha Amos ru ubes nan Amos. Ndai tang bu ya tu usim jo Jeroboam benang ba Amos la itu pa persya ektin ko persya eme henry let you Amos from ko Amos kele no nang ni pet yak no shakari Juda namar mem de nong Israel mem de nong Juda kele pet sala ka jong gari ka jome to bang pu hangta to ya itu pa hangta tu pa hangta bale si nambu da kani ka ju ka ju ka on dai munu ki wan kran ya ktin ba persya angni mo ka bale si bala long persya ya ka balang kalau pulang persyak ya kinong yalam joko balang, ya sih no. Kali dia tulpa, dan kali keran halang joko balang, balik pimlik keran halang joko balang, balik pimlik ban ya tu, karena halang joko balang joko pi, balik pimlik keran halang joko ri joko pi buan patai start ni. Ni Amas saya kunjuk bang, yo Amos, ko Amos, balik buan patai start ni. Kali nak me pediak nak ni ri, memang ban ya tulpa ni. Kali nak selak joko ri joko me, lagi tulpa ri joko me. Kabang smut na chishu na preng ni kijing tu kana ka bo Amos tu tu ni gane ka khat ka khat lai shakmat wong henry wat ya tur pa shu abetal ka ni bo kren uni se mas masaya wat ya tur pa shu abetal na wa ka long ka jaka kentang usim mat ka jaka shong ka usim usim bale pop henry wat Amasaya u balong ta lim do ha ka por ya sunrap lem ba uni usim bale pop wong ba kata ka jaka shong ka usim ka jaka shong ka kentang kerja kesyong ke usim, kerja kesyong ke kentang. Ikut ke bakat sal, Amos jubah yo Amasaya. Anda pun tahu Amos ulai tu berluang hau Amasaya. Ngam shimlong unu itu pa ko Amasaya, ngam shimlong unu itu pa. Namar beli ke kam ke cuma kiri unong, unong aplang berat. Ngam te unong itu pa Amos wong. Ko Amasaya tutip yang kini ngawai nak tenrai ngam de unong itu pa. Namar ka kam ka junga ngari tang dong aplang berat. Lamne wong shishu wong ngamde ru khon jong nong itul pa. Ngamde ru khon jong nong itul pa. Henry wong. Wala na ngamde nong itul pa. Ba ngamde nong itul pa. Henry ngalong bo sumar yaki jingri. Ba nong tray brisot dum. Yetu ya kam ka junga ngari tang nong sumar lang berat. Ba ngade ru kunjo nong sumar brisot dumbur. Hawai kentian ngadai tang unong rap, bang tang unong sumar lang berat. Kita gini kentian kijong uyan tu ya ka nongrem kijong kata kari ka kam ka ba ule. Henry, ini kita hot ka san wang.
Ti utrai ula shimno yanga. Naga basharai ya kekenhun. But utrai ula ong hanga kelek itu lupa. Hai ki Israel ki briew ki jonga. Kuliah bahag ni kita Amos ni kita bersuntuk nak ada kita berpulih lebih pilih suntuk ya kejimut ke jongka. Amos wong budo. Ko Amos ya kakam ke jonga kali ban rilang berat ban sumar ya ke briso. Henry hapring jong kata kakam ke banga orang le ya kakam ke jonga utrai ulawan baru shimno yang anang ta. Ulah shimno yang ana pring ke basharai kilang berat. Utrai ulong yang aku Amos kele ya tu lupa ya ke Israel ki briew ke jonga. Kemau, hawai kintil lamrong di briew bomdon jingnang jingstat. Nomor noap lang berat haki por ki bumensuala nyoy ki kum ki briew ki akka saktin pereng ki om. Leni ki lasak kentai, ki lasak nyoben ki lasak abu awat ke snong joki keri ke joki ki hapan chong hakapor bi kemau hakapor jong sim paru ya ki Israel ki jum sum lasak ban rung hapo jong ka ri Egypt kadang long la nyoy ki kum ki briew ki popo. Takana la pasong hapo bordar hapring jong ke Egypt bat kiwe ki hima lene tu hima Israel tu kapor hakapor la ring rau yakini ki kon Israel lene kon Israel ki lawan poi ban rung hapo jong ke hima Egypt baru wang yang Joseph pasang ki hang tai po borda kimla penwan rung lang po snong lemar kini ki akas kini ki lasak kentai hoi Amos di briew bomdan jinang jistan lesi la belong briew di briew kunju ubamdan ya katakan nam ke buram hendai di briew uba kawai ki jumut kawai ki jupur khat lesi awai kinti la belong briew belong straight forward uba le be ke ke bari gande kini kintin ke mungyo snow na Amos utrai ula shimno yang baru pak yang omshu ban sharai kilang berat nrai ban lek ban yatul pa ya ki Israel ki briew ki jonga namar kata ti to slow mami ya khtin jong trai wong do pi kat yo ling do bala nyo buram ne ki briew perkat ka usim habu dum kam ban yo kentin ye julai ban yasok bat ki kidan kata ka jia jan bat kini ki briew ki jong sim ne ban sim hiru henry hagani ko por uni nong aplang berat unong sumar briso unong rep unong aplang berat ubam dan jinang jing start uwan berwong yo kaduni lingdo ama saya wong henry to semua memiru ko ama saya try uang kumi ko ama saya mami miwan berong wajah tu lupa ki Israel mami miwan berong mat persya yo Isaac ya kayin ke jongu sap ka ketiang ke jong try katengah ke jong mi kan salong ke nuti ha asnong bagi kun cunrang bagi kun gendai jomi kin kelon dah white lam bat ye ke kendau jomi onsa sam da uksai bat mami hi men yap hakari kabum khoi bat shisha on yalam rau ya ki Israel nala ka jongari tin ke bakhor ke ba e shan Amos nong aplang berat ubom don jingnang jing start la banang yo nong aplang berat ubom don kanam ke burom ke kerdan hakim lang salam Uyang hakmat jong sim jorobam ubakrau. Uyang hakmat jong new lingdo ama saya uba badan burong. Wong mewan batai start mami. Mewan ong mami wajah tu lepai ke Israel. Mewan ong mami ngadem keren persyak ya gayeng Isa. Haba ublay uang baya. Wari ka tengah ka jome kan salam ka nuti hakasnong. Wari ki kun ki jome ang sa pelong merau. Ang sa penyap ya ki dak wai lam. Wari mamiru kun jome sayap agari ki bangkoi. Wala min nyaw yang ada memelong lingdo bakra henry min yap apreng keri ke bengkoi bagi kon kiti jome baro on sering merau kin salom kinong way ha keri nong way aboy masu itu khoro no Amos sadu kata kabang sutunat yo Amos won yang ala khot do try yang ala jid do try yang ala pha do try utrai ula shimno yang utrai ula ong hanga khilai mut ula pha Ula jit yang ada pering jong kita kinong aplang berat baro jong keri leni jong kesnong tikoa. Ula jit yang ada pering baro kita kinong aplang berat jong kita ka hima hapo Israel. Amor penong hapo Juda. Ula jit yang ada pering kinong aplang berat jong ka hima Juda. Ula pa yang ada mengalek miong mami nai tulpa. Miong mami nai keren persya. Sebab ikitin jong try wong. Ini di bu try keren ya ka hima Israel. Amasnya udah lingdo. Apa Israel ngomongnya tu mana? Udah kita syaitan hari udah kata. Dia mau snow, yang ni briew jong leh. Kita yang ni kawai habala keren ya kecil syadai. Kejintin kawan lap. Bat ke tang bakawan lap kapan kinyo ya kejim kejong ni unang umat mana lingdo bakrau badan buram. Ubau sih mujulai banyak selap badu.
kat yau niu briew badan buram ha ka hima kajong ka hima Israel akmat jong sim ubalale jong sim Jeroboam no banong ya kiju kitin ne yau niu briew Amos undon ke jing shakti undon ke jing briew ma boleh sung thu ya ke jing khat sung thu ya ke jing je lo sung thu ya ke jing pa kajong boleh bak hai ke kitin no na jung da ke jing police mo sho ke dia bak hai ke kitin undon ke jing shakti undon ke jing briew nama sung thu ya ke jing khat sung thu ya ke jing je sung thu ya ke jing pa kajong boleh kada wong wan ban kren ya ke bu boleh pa ya ban kren u nong way ha ke ri nong way u yo thu pa ha ki briew ki bo khot yele de ki long ki briew ki jong play u yo thu pa ha ri ka ki khot yele de ki de ki ri ka ri ki jong play u yo thu pa ha pre ki briew ki bo khot yele de ki bo so sarong ya kata ka ba ki don le ne kata ka jingiot ki jong ki u wan ban yo thu pa ki ha pre kata ka jing dak biang ki jong ki o ki dak biang khaspa ka pho ka dak hai pi pe yang khot ka ben yo na ka nong ka ben yo bi puli ka wong ni te kum ni u la pani hanga ti hakmi utrai la yang hajan ke kenro bala te dau sawar ba ka sawar bat ka sawar ha ka ti jongu bo utrai la ong hanga ko Amos mile ayu te ngalong ka sawar mi ayu ko Amos wong ayu ka sawar onang dau utrai la ong hakmi ngan bo ya ka sawar ha preng ki Israel upai ba jonga ngan om ya kyar ya kishu manum ya kyar ya kishu bagi jaka jerong jong Isak kendong ki jaka kenjat bagi jaka kentang ki Israel on penjat no bangan yeng yele jaka yeng Jeroboam da ka wai lam mong trai man yeng yele pi ki Israel ki so sarong ha ong mene ki Israel ki don ka jaka kentang ki Israel on penjat no ong trai ngan penjat no ye kita ki jaka kentang ki joki bro bagi ki nyo ka jaka ka jong Isak ro kum jo wong ka jaka jerong ka jong Isak wong ngan pelong ye ka jaka ka bekenjat balik ke yeng ke jong Jeroboam balik Jeroboam wong penjat dak wai nam buat so sarong nama utrai ulon hiar utrai ulon thau utrai ulon i ya ke jinja ke jingan isi pe ya kan li dau yo pelong yo play ban bishar ke hima Israel ha ke ko por ong ba ke hima kita na preng ke jing sok ke jing sign ki em sok ki em sign kan dam ji pun no klang so dong ke jim joki ki ya charom chaneng ki bam ki di o ki lekmen ki enjoy ki jim ki joki ki money play town si puli shu ya ne ko wai hadu bo play lu long la isi wat ya jing khawai ki joki niam joki hadu bo play wong la isi wat ya kata ki jing tem ki jing put ki jing money ka jing money ki joki baro wong isi wong am sap shu ya ki kata play wong vi pai ban puli ki ne ko no san ki wat ba wai wong ki jing khawai ki joki ngam sung tanat chu ka jing money play joki ngam sung tanat chu ki jing wai ki joki ngam sung bang chu no ban snap bari ki jing kunot ki joki ki bela ki joki ki baki ki tam do ngam sung bang chu ong trai ke ka daw bo trai wong ki ne don ka daw shen det ki jong ka ha preng ki jing sok ka jing sanya preng ki jing bit jing biang kawan ki ne kin tin ko khor no play ya ki ne ki briew ki lo khot le ki long ki briew ki jong play Amos wan ban brai ka jing pisar jong play om tang ya ka hima Israel bagi phai ban pe om tang ya hima Israel wan men thu pa ban penbrai khubor ki jong play ya baro kini ki ri ki badan hamar jan jong ki hima ki jong Israel ka Gaza ka Amon nang ta ka Moab nang ta ka Edom ka Tyrus ka patui ki ri ki badan hajan jong ka hima Israel ka Damascus kum jo ki pop ka baki ki lane play wan men thu pa lengba jong Amos tengin yo phai ya ka pop ka baki ki lale ne ya jingduna ka daw ka pelong yo play ban bishar ya ka hima Israel na ki daw ka jong ki baki ki lale ka benda ka benikong la da puli ka lenong ka kitab Amos Brockway pensem bagi ni ki briew for Israel ki la im ya ka jingim ka kanga ka bawa ka ni ka jingikai ka ngirung hapan box kam ki simta bon na preng jongi ki bom judak nga ngin ju so hon ko ikin la brong ka da ton rai jong ka jing bishar ki jong play ka kama ya kini ka hima Israel brong ka jing lalat ka jing kangar ka jong ki kim ju hon ni ka mo play la ai kile yo play bo shisha ban mani ki mo hon yo play bo shisha kile saya ka mani play tha kile don ya kaspa ka bo ko jong ki mo hon ya kata kile ban to ban thim na kini la ni kile ban lutino na ki badok ki basok jadian nangta ka baar ka daw baar ko pulong yo play ban bishare ke hima Israel kare namar ke jingle bom hok ko jongki ko na wasan ko ka baar ke thu ni ka tu ko khot ka khaar ke thu ba kilale shimon ka pap ke jing bom hok ko jongki kilale bom hok kilale pop persha yo play ke jingring kang ke jongki wang hadu ko bon sertap shisha
Ke jing rengkang ke jongki ke lolong ke bubun sertap. Susu wang ki pop ke jongki ke lolong ke bejur. Bat hadu bagi la penjenjar wat kita ki beri ke bahok ke jong lay. Ke jing bam sap ke jelay. Kita ki beduk ki bakeduk apa jong keri ke bagi le ki kenyat ki kredok ki maila ki bani dan betalang apa ki nang salah. Dari ki jingjar bagi ki le. Bade kani gri susu ke benda ke balai ni khot ka ke jing runar ke dok nut ke jongki. Ban be hadu kata ya ki beduk ki besok. Ya kita ki berit ki berian apa ke hima jongki gri ke jing runar ke dok nut ke jongki. Ke benda ke balai ke pelong yo blay ban bishar ya kani ke hima Israel today. Namar ke jing runar ke dok nut ke jongki. Ke benda ke besar. Kincam nak khot ke bakat we, khot bakat we nak leno ke besan. Nang ta ke leno ke prang khot ban briew ya thu. Sapang ke jing yon ben ke jongki ki beduk. Hespa kinyon bay ni kibadok hapring kani kapor ke jing pa ke jong Amos ya kani ke hima ko Israel kalau no basan khot bakat we kalau no an khot ben briew kalau no prag khot ben briew ki thu ya kani ke jing ja kai ba kila le kani ke briew ya kani ke badok ha ki smi ke jong ki san khot we namar kata na ba pi you right ya badok ba pi krong knya api krong khia ya ko na u Pilate ya ka yeng ki mau balasnya henry pin yo shong haki pilatung ki briso wine ki ba itnat henry pin yo di na ka wine jong ki blay wa pite ya ki yeng mau ki balasnya ba pipin yeng ki yeng ki ba itnat pipin yeng ki yeng ki ba scam henry ki mau ki wo blay wa pin yo shong ha ta ka yeng ko jong ki o blay ti ki lingka pilate tung ya ki briso henry ki mau pin yo bam ya ki so ki jong ki namar blay pilale ben ki ba kalau nong ar khot kon riu le wong brai namar lai teli ki jerenkan ki Israel shisha namar south teli nanam pen khaino ya ka di pistom naki namar kiladina yo bahok namar karupa bayo baduk namar shijor kulam ble wong Amos kali ya thu ya kani ka hima Israel leong yakin namar ka jerenkan ka jongpi pentip ya kani ka wei bat pentiknai kani ka wei ngan pen phai ya ka jip pistom ngan pistom bai wong nomor boleh bila dina yo bahap hagador jo rupa kan no gador jo rupa ban bincang dor ban brui buat ke jingim jo gini briew bahap dari ki briew kamen sim briew kerupa ke song dor ayu ban kamen sim briew kata ada ke jingkeli yo bedok pi dia tangkat ke si jon ke juti halu hatu bedok utak dor ado kata bedok hang ni kam thau tong briew ma kamen ya baro kita ki bedok ki badan hapo jo ke hima Israel yang baki kila leben na di kila hagador jong ka shijur ka shijuti namar kani ka pop baki kila le namar ka jingle nyon beng ki jongki ya ki badok lagi behe spa ublay wang pentikna ya kani ka way ngan penchitom mi pi ngan ka light the lele du him ka banda ka basan ka long yo blay ban bishara ma Israel kidai kalau na ka basan ka ba ku way do atulai turai ukun shai ya ki breg na Israel wa namar ke jing mani blay thao ko jongki ya kani phila ban pek da ba phai lang kum ju na ka kitab ka bani kong kisim ko khat ar ko ka ba ar pun riu do apinyo Jeroboam ulong hala ka donut minta ka hima kan phai pat chak ying David lada uniu pai ba un le kiu ban kinya ha ka ying utrai ha Jerusalem kunta ka donut uniu pai ba kan phai pat chau kun ra jongki sha Rehoboam usim Judah ken bat ke penyap yang bat ke phai pat chau Rehoboam usim Judah namar kata usim lo ulai ya perkhat bat ulah thau artli ki khon masik sia bolong haki ka shitom bapi bapile ki sa Jerusalem hakmi ki blai jong me ko Israel ki bala wallam yami na Egypt bat ulah bu your way ha Bethel but your way ulah bu ha dan ha podan bat kani kalau long ka pop na ba upai ba ulah lej mani hakmat uta way wat hadu dan te kani ka bang yu ka da long ba kila ya mane blai thau Jeroboam kini ki brelo na kini pai yo le sikin sa shakri ya Rehoboam yo le sikin sa bot yo Rehoboam tak da wong ngan shnano da kini ka blai thau bolo shnaya ka blai thau da ki masik ser no kata kare bang ngiyo ina kare khat ka aru pra kelmar kata da usim lai perkhat bolo thau artli ki khon mak sikser bolo ong haki kashitom ya pi bal ki yo Jerusalem kashitom bal ki yo Jerusalem kashitom bal ki yo Jerusalem hakmi ki blai jong me ko Israel bolo walam ye me na Egypt
ki blay jome ki bawalam yame nari Egypt Jeroboam cái bông lệ kalong la pelong ki khôn Israel banyak mane blay thao la thao yek ki khôn masi bola penyeng rahmat joki wong kini ki blay ki blay lam yingi nari Egypt kini ki blay ki la play maraw yingi nari Egypt kalau pelong yo blay bandak dari jimbitar namar ke jing mane blay thao joki kalau nong ka basaw ka basaw ka kitab jong Amos ka ong kumi ngan puli na mga Alisha Bethel kiyong Alisha Bethel batu yele palat Alisha Gilgal batu nang ya penbon ya kijing palat to lam ya ki jing knyaman ka step bat ya kibal ship ho halaka laisni to knya ya ki jing knya aingo na kata ka bala khatia batu perta ya ki jing aingo soba batu pen benai ki nabaya kani pis ngobha a pi ki kon Israel ong trai nabaya kani pis ngobha a pi ki kon Israel ong trai wong pis ngobha e bande palat pia khot lang biong aling nyele palat aling nyele ki kambaman ya ki jing knya ki jongki banwan ra ya kata ki jing le baman ki jongki ki jing mali ble tha ya kani pia ngobha e ong trai kini ki jing pichtom ki jing bishar ki jong ble bon ra hapo jong hima jong biswa ni pai ayu trai wong kadkhot ka kawang puli menen ka lona wasan kadkhot ka ba arpuai terda trai wong wari kejing mani juki ngam sutna chu kumu trai sutna ada odon kejing mani le tha wala ki wana khmat jung trai ki le ko ki mani yo trai da odon ki jongki le trai wong ngam sutna chu ya kejing mani ki jongki ka jing ya sengker pang ka ba people long ro kam snu bang chu nawar malai hakalona ka wasan khot cha kejing kala ka mut yaki khot cha kejing kala ka mut kani ngel pesan kitab Amos ukhat cha jing kala mod ikni ki kon Israel bakin non phai no so trai yo le si utrai nang ma yo le si utrai dang isne kadkhot ka ba kadkhot ka hasan to shu ni ka basniu to e ya ka ba to pin yeng ya ka jing bishar ha ka khadap le si utrai ble ki pai ule isne ya ki basa jong Joseph yo le si utrai dang isne nei trai wang ngam so tanat chu wari ki jing mani ki jong la da pibla puli ba balai bo blay so tanat chu ya kane ke jing tem ke jing pot joki kada namar ka dot note ke joki ke jing mani ke joki ke jing ruai ke jing ro joki kane ke wat hadin ma kilawan phai chu le ding ke jing khot au Amos won khot joki khot ba kin kala ka mot bala da kamdon ke jing kala mot apreng joki wo ke jing ruai ke jing tem ke jing pot joki bar khot kanam long ka ba blay pediang so ba takara ko ban bo ri ni pitin habam don ke jing kala ka mot dai ke jing mani ke jing ki long tang kita ke jing pen ita masa Lapel terai ko pelong yo blay ban bitar ki kre mar ke jing mani blay tha ke jongki ra wadam won yeng khma jong blay ke don jongki ke don blay tha jongki trai wo ngam so ba shu ki jing ruai ngam so tunat shu ki jing seng ke jongki ngam so tunat shu ki jing pot ke jing tem ke jing mani ke jongki baro wo ngan bishar ke jing bishar kan toy kum ka ma hok ke jong trai kan wan ma tanya shlei ta gri kan tien ke jong trai ke bol ai Takana ha ka bakut jong ni gajing pusan ni gini bar kha chabagin poi shiki sautuli santuli gijing kai ge yo na gri kita jong Amos ko badong kuni utrai ha bo lo ong ban bisha un pendep ila jong gajing bisha tu ni pha shak tin jong ble kala nong ba phra ka khot na ka khot ka ba a ka khot bani kong tata do balai ni puli le ka kumni wong trai ble ula pani hanga ti hakmi shishang ki so lior bolong ko Amos mila yo I ayo Miyo Amos. Te Amos wong. Kotrai ngayo I shishang ki solior. Ngayo I shishang ki solior. Anak daw try lo ho. Te ngala ong. Shishang ki solior. Anak daw try lo hanga kabakut kalawan ha Israel. Kabakut kalawan ha ki Israel. Ki briew ki jonga. Nganom ya kiar shu yaki. Try wong kunsha nganom ya kiar shu yaki. Te ki jing rai jo ka temple kin long ki jing jlo ha kata kasngi. Long jing jelo juga joki so wala ki wai hapo juga temple na maka dono joki kamshan la kala kamut kan long jing jelo joki so hapo joki temple ki jong blay kun jo ong try blay ki met yap kin long shibun man ka jaka berat no jar yaki ka dono jong jing bom kala kamut kan pelong yo blay bonon ra ya jing bishar ka jing joki na kini jing puson ki jongi ya jing ki jong blay yo yang ni kalau nong ko pra ba khatway ko om hat mi ki sni kin wan ong trai ban pha ya jing kerdo ha kari om ka jing kerdo yo ko lem ne ka jing sedang ya om hanoi ka jong ka ta ko yes ngo ya ti ki jong trai Amos le ban ong ki pe kini ka di ka kintin ong trai
Mga naman krensyo yapi. Naman ka jingbisha kan wan hak. Anam krensyo ka jingbisha kan wan ja. Anam krensyo naman ngala thaw ban bisha yapi. Mga jingbisha ko jong akolong. Haba pinuya snowshoe no tribe on kren. Ka jing kurdit ka bakra ban ja Israel. Ibreu kinya ya shrum chaneng. Kinya kiyo shi kilum ba shi duriao. Chatay ba cha mingi ba cha samngi kinya ya chane ba chatay. Ban ya slow ya kting jong tribe no tribe on krensyo. Santli ki jingkai ka bakordor. Nagani ka kitab jong Amos ka mga yo kolong kuni ka beningkong. Ublay uhikai yang ni nama ka kitab jong Amos ka beningkong. Ublay ukhat bad open ko bar ya ki briew ki bangi ngim poy perkara. Amos uday tang nong ablang berat unong rep. Tang unong ablang berat unong rep. Hani mo blay ukhat di ulong atiar jong blay. Kabaan. Kabaan. Kajing kia thau jong kajing khat ka jong blay. Kajing kia thau jong kajing khat ka makin jong blay. Kalong ka AKA ka bomsok kan shukun tan no ya ka Amos udah tu yang tak kalau nyu ka sang do ngan skap ya me Amos saya ngan skap ya me haba uble lo pa ya ngan skap ya me nama ba ka jingkhat ka ba kin jable ka long ka bakhia kalau ka bakhia thau hanu ta phimla ban shu skap ya ka man le phimla ban shu le ka ba ka jingkhat ka jable ka ban ta ka balai ki jingmani kri ban long ha ka rukom ka jable om hakrukom ko jung ni ki briew film ya thu yang ni na nuksa ha ka si ha kita tuk sim ne o u Jeroboam om la ki le chapo jong ka Juda le si yo ki mani kum mani Rehoboam ne ki nya bot ya ka jing le jong Rehoboam ong ye man chna na ka ble hang ni ki nya mani no kat kum ka jing tha ka jong ki nya mani no kat kum ko rukom ko jong ne ki jing mani ble kam de kat ko rukom ko jong ki briew kat kum ko rukom ko jong ble Kebenda wasa, kucingkai wasa. Ublay ulong halor, Nongsynshar halor ki hima baro. Kenapa ki hima Israel? Kadan hapok jong kecingpek ki jong blay. Kenapa begini ki bahajan jong hima Israel? Kadan hapok jong jingok ki jong blay. Tak kenal, kenapa begini kawai ki hima kawai ke bi. Kadan hapok jong ki kemat ki jong blay pek ki kemat ki jong. Tak kenal kalau nak bas kendai mana kemengi pulih. Berkat kawasan. Try tak ya kari ko umno. Try penyeng ki hima ki yang. Aku try pen kelem hima ki kelem. Lo blay ulong halor ke Nongsynshar baro sim ke cek ben. Jeroboam ula berso sarong. Le lo blay pen hak yo. Yak aku lam ki breu bro jong kin dul ha. Ba khadu ulang. Ke jing kermen ke jong kita ki breu bro tam hau try. Kalau Amos khot ki uang. Tu kelak ke mut. One pie shall try. Kelak ke mut one pie shall try. Pai ki kemat ki jong pi shall try. Yo le si try. Udang isnei. Udang ai ki jing isnei pi. Yo le si try dong ai ki jing isnei pi. Tuan pai. Bat kelak ke mut kini ki jing khot ki jong Amos ki ni breu. Kenapa sa ko bawa ko norat na kini ki jing ki jong i punjuk kolong. Kemau. O bleu la ben khot yenu rienu. Na ta ka kam ki jong. Kemau ba ka kam ko bleu khot kini ko khia tho hadu ko ta ngim la ben shui le kai ya ka. Ka jing Kristan kini ki jing khot ki jong bleu. Ni em balong Kristan, nyilong Kristan unjuk dah kejing khot kejong blay, wanam kelak yang ni. La khot dah blay yang abri pi sangan kejing Kristan. Kalau kau bakiat tahu kejing Kristan. Kabenda kau buat kejing mani, kejong apa kejong pi. Jadi balong kat kum kejong blay kimdei dah kum kejong apa kejong pi. Blay ulang halor Nongsynshar ki baro. Utrai jo balang utrai jo riba kecek bendriam. Bagi khadu kena, bagi kejing kemen kejong apa kita mau Yesus. Ngiru ngilalong balong ki kun Israel bunsin. Ngilalek ngilek bom sinyo ngila kangar ngila lolot ngi teng ngila iben ngi kiwe teng ngilek bom sinyo ngi yo right ya kita ki bapo ki jong pi ka ba khot akani ka por yang amri pi na ka ni ki khot jong Amos kalam ban kala ka mut ban im ki jing ko so ha yo